sen pan ngai khublai EGP we paro ha ke kerteng ga bathyang tam ga chung trai Jisu balong nong penim chungi Parangai skamru bapidon perang kemet ke bakoi pakhya ti ka subject ka bangini kran hakani ka por ka menta pat ka chingkali ka bangan wan ra shpi hakani ka por ka menta ka long phila len ne em yo Jisu pat kan nu sin phila len yo Jisu pat ngatip ru ba baro ladangan kali phi kumta phi ong yang athrai ba phim pat chu len yo Jisu menu ru wat sung thu bakla ko pramen sim ki bokoror hakani ka por ka menta yaki aka barok bangala kali api kila julen ne em yo Jisu haba kicing tenjo kiwan ban chia kicing im jong pi haba kicing kicing ele kiwan ban tenjo ha kicing im ge jong pi lada kum kanu kicing tenjo ka wan ha kicing im jong pi hatu phila ju ya tho ne mau tra Jisu lang ba ha kicing duai kabaneng kong ni keren kari kapor pementa jubo lada kanwan kicing tenjo kum kapang kicing stom kacing mensau pibo ne em yau tra Jisu hak mat jong pi ne habawan kacing pang jong stom ka yeng sem jong pi haba pang ba stom inong yang ini le hospital wot ban yo ban sumar ban yo ban jam no phone kali wot ban lech kinong sumar jogani ka purthai ha kacing shisha apa kacing pang kacing stom ki wan ha kamer lani ha ki bahayeng ki bahasem jong pi lani happy kapaning kong galong pidai ban pentip shwa shau trai bau bele jong pi hagi ching duai lem kumta ma phiru philen yu Jisu haba pang haba chitom phila sai duai haba kaching kaching ele kiwan ban chia kaching im jong pi phila sai duai haba kaching tenju kiwan ban sho ha kaching im jong pi phila chu pha chu trai ha kaching duai haba kaching jinjar kiwan ban sho ha kaching im jong pi phila sai duai phila sai pentip yu trai ni habawan kaching tenju pi persang ni ban bat i kaching suk na ka prathai pi persang ban lech chani stai ban yan shrum chanang ban yo e kata kaching suk na ka prathai rara philong kum ha kata ka rukom ko para bangai phila ba class jika dai balai nga kren balai nga kali pi kumta what's no pair lane what's no phla ngakan mau ka por ba kamen shwa ka por ba ngadang kena angkam kena la ti ki aka parok ki wan chia ka long ying long sem jong ni ngam chu phai chu trai ring yai lan nu trai dei namar ka ching le ran apa ngale chi mani ki no hi ki sakri chung trai ki hi kai yang i bang khaswa bangin thia in pule angin tuai bat aswa bangin khe ngin duai tin na ka daw ngakan mau ki por ke bala le no sharing chunga pitep ko para ba ngangatang mangan duai ru singul le ran hadu kata ngating yo pa kiwe ki yo sngau i ching duai chunga la ni ngating yo ba kiwe ki yo sngau i ching fla chunga utra Jisu de namar kata ngaru ngala len yu Jisu habakum kata kapor hab ching sitom ki wan ban ka ying sam chunga hab ching ching le ki wan sho ha ching im ka ying ha ka long ying long sam chunga ching im chunga ngelek ran pai khamat chu trai namar balai bangalong kumta kamot bangalen yu Jisu ti kumta kani ka por wa mentang ni kran sang ba le se don preng ju phiru ki balong kumta ku ki pramen sim ki boror ki balai ran khamat ki breu banduai lani man yaro ik keteng be im go chung trai ban pin krau keteng be im go chung trai hen reng ong ye pi wan nom le ran ha ba plai keteng be im go chung trai lada phile ran kamot ba philen yu Jisu Kristus balong no penim jong pi kaching le ran ka wan ha ka chu badur ka ba ni le ran bau Jisu ong lada phile ran nga phile ran du ka pa chunga lada ti kumta nga kan tui pi kani ka por bam tangim dei ban le ran ba ka ki ai parok wa man chia ki em chongi reng dei ban phla ba yu tra Jisu ai ki peru kin mat sngo reng long kin kum kata ka nuksa ba ki wai ru kin bod pi par ki wai ru kin bod kata ka nuksa ka bangi peni chapang kata ka nuksa ka bangi phla yu Jisu Kristus belong no penim chungi ha ba pang ha ba shito ma bi ki ai ke kanu kanu ka ching tan chu ka wan chia ki im chong pi rei bo ang ching duai bat phai ning kong shau blai nang ta le
Wat iki sumar jong kani ka perthai namar klam ublai kini ki doktor so kani ka perthai ru kamla man lai ai hendrai badai tang blai belong nong penim jongi bad belong nong sumar jongi pikan mau wal au senran chu chi suru udang len u chi su lai sin pikan mau Petrus baulan u chi su hadu banda u dareu sia uong banga ngam itu yauni di kebalai bagi cinta jauh kiwan mencok ci im jopia kiwan bancia ci im jongpi ini ban plai Yesus Kristus bat ngan su anuk sama kani ka por ka bamta lada ki breu chu ka kani ka perthai lada ki nong sanchar chu kani ka perthai ki kali pi ba phila chu dan lam ne ember Yesus halaki singi halaki kirta chu pi baro hendrai yatho ba ye ka ka chi shisha bar ka ka hok bangi chu dan lam bar Yesus wat long kumbalong ni Petrus balan ye u Yesus akapor ka ba kita ki nong sanchar chu kani ka perthai ki kali u ba chu don lam ba Yesu hendrai wang ba ngam itho yo tau breu hendrai hakani ka por ka bamta lada hakani ka singi lai ki bamta mo ki babon ki ching ki ching la hendrai ki singi ki ba khadu lada kita ki nong sanchar chu kani ka perthai lada ki breu chu ka perthai lani ki bor chu soitan ki wan man kali ka chim jong phi dai ban yatho lada ki kali pi ba pi la chu dan lam nam bat Yesu ring ni thu be ka jing shawat mam shapting ong bai bang chu dan lam bo Yesu halak singi ba halak kirta chungi paro namaru Yesu ong kumnu wat shapting yu tau ba yo ban penyap tai ka met chung pi hendra shapting yu tau ba yo ban penyap ik men sim chung pi shirta hadu chok te gumta lada kita ki breu chu kani ka prathai ki wan man kli pi gumta lada kum kanu ka ching kali ru hendra ni dei ban ya thu bai bang idon yu tra Yesu in mamlan yu Yesu naba Yesu ru ulakran lupai kita ki kinten na gospel chok Matius nong nakaba shipau kat khot nakaba life ar ki kinten ki bong kumni unu baro te ban plai nga hakmat ki breu ngaru ngan plai u hakmat u pa chunga u pa habanai lai phulai henrai unu ru u ban len nga hakmat ki breu ngaru ngan len u hakmat u pa chunga u pa habanai o ya ro ya u ya utrai u belong nong penim chungi kumba ka ktin ka chung blai plai sngo em ko kitara bau Yesu la keren lupai kini kenten ada unu ru ban len yang hakmat ki breu ngarungan len yu hakmat chung pa chung au ba habnai ikumta ina mai lan iki baro ki bang ilan yu Yesu rein plai Yesu na bau Yesu ong lada unu ru ban plai nga haki breu ngarungan plai yu hakmat chung pa ti kumta kini por bamta ngan wan ra ipi ka chingali kini por bamta pila len ne em yu Yesu lada pila chulan yu Yesu kanu sin pila len yu Yesu lada pila chulan yu Yesu persang nani shakmat manom len yu Yesu belong nong penim jong pi hakmat ki breu paro pidai ban ya labbai ya tin ka ching shisha bat pidai ban ya labbai ya nong penim jong pi bat yu babha halor babha paro yu bakrau bat halor bakrau paro Omdan pat away bakrau like tanong liu Yesu belong nong penim jongi or belong nong penim jong pi te kumta kani ka por ka bamanta kumbang ong e pi haba ki ching ele ki wan ban tenchu ki wan ban chia ka cha long yeng long sam jong pi haba ki paro ki ba wan ban chia ka chim jong pi haba ki ching tenchu kum ka pang ka ching stom la ni kum ka no ka ching tenchu en rei ni dei ban bu yo trai hak le tam mar dei tang mo u bala ban pelai pi na kita ki ching jar jong pi ngim dai bandon kata ka mensim jo kecil rai ban ngim dai bandon kum kata ka mensim jong ka jinglan yu Yesu ladangi le rai kawan hacu hi kum bang ong pi mena kemot bang ilan yu Yesu ti kum ta habang ipang habang sitom habake wan cia ka simpang cing sitom pe ju pi duai bai pan ka bon utrai wan nom len yu trai hendra ya thu bai kata ka ching cia ko wan ha ka ching im jong pi utrai yo ban pelai ya pi haba pi duai men me ro pi don kum kata ka men sim ju ka ci la ran bai pi teng yo ba ki wei ki sngo ya pi hendra wan mai lat kum kata ka men sim ju ka ci la ran thla bai ka teng chung trai hakmat chung ki breu nang ba pinlong ki nuk sai ki hadin habot nang ba pinlong ka nuk sai pi ya Yesu Kristus ya ka ban ya thu yu Yesu Kristus belong no penim jong pi ti hagri ka por bamanta ngarung am dor shibon ki kinten ngan pi ishwai pi tang kum ki kinten ki bakhendian tu belai ka chingsuk yo ban ker khu pi
nakapor shakapor ngin sa isyam pat hakaway kapor nagbenta kapuram gujong balay. Amen.